ngi kum ka dong shini ka no ngi song komen ba kala urlong ka jing thrang jong ngi kum ka dong shini ba khamtam na banta jong ngi kilong kumi ki ba pang ba ki ba lek kha khulum nama ladang ngi lek chadu sha civil hospital nong ton ka jingai ka shimpor pat lada la don hangni pat ngi la long khamjan ka jingpho sneu bala slamba jong ki pajba kanong kanjang bat than lailing do kala kala long ka jing shisha hadin bala saki ba ka jing pentrei kanong kanjang PHC kabla kentiu kerdan na ka sub center kalaya perang menta da ka bakmi lentiru ba shen on sala ban pendap bat pleno yaka kumban chukadaw hangne baya umaw nong rem ban kentiu kerdan ya ka sub center sya ka PHC lawan ban bu do ba magmelan bersat bolong MLA kanong ston ha ka te ka por kata ka khatlai trik benai kelalengkon jong usnam arjar arpulai bat nakaliang jong ka sorkar kala ai jing menjur bat mang tengkaru hadu khandai pon nyopo pra klur tengka banchna bat penbit penbiang ya kata PHC halor kene ka benta ki pajba jong ka than lai ling do khamtam kilong kemi kala penpau ka jing sngongu ka bakraw ka sorkar bat khamtam u MLA berim kanong ston ba magmelan bersat bala tresitom ban pen urlong ya kene ka jing angnut ka bala slamba jong ki pajba ki pajba ki khmit lenti ba kane ka PHC kan long kalat ban wanra ikilat jing sumar ba khamjan si ki pajba khamtam ki badok basok bat bakop siliang sem siliang nakaliang jung kilong kemi ki khmit lenti ba kane ka jaka sumar kan yarap sibun ikilong kemi ba armet ki badon kam ban yo jing sumar kirki klam da hab ban lech ki hospital ki bajengai la ban ong hangne ba ka jing yo kane ka PHC kadai ka jing job ka bakraw na kamta ki pajba ka than lailing do bat ki shnong ba marjan haka bay day bat kilat ay jing sumar haka bay day bat kani ka CHC bawan ra angni haka jing sya kala kamslam mola mudur bat mau sandur ya kani kan mrai tang mentak senam hika kumne kalawan tamnen habunai sembar la dang makla kan sembar em tu kelas dang ya kani ban tre pat kilawan ro ya kaban pan permission nangi kum kasdong ni kadong tenga kumurong ba jo ni kadong as dokumen pat dokumen hadu kata nomor ba kajingwan ra ya kani ka sien ni kalong kajing mantoy ka kraw yang ni kum ki kun sinong tau jong ni ka than jong ni ka tong lai lendo bro ko we ha jaka bangin hap her sya no stoin lo na kajing don kan hang ni hajan kalong ba ngilala kan kloy ban le itak ki biadai bar hang we ndo pang ki stom kamtam ki riu kan thai ki badon tu ki ba ton pedang ki hermet ki yo khulung ki to teng tu mu thaba ka jingai ka lenti ki mut ba teng mut kila yo no halenti ndrei jingdon jo kan ni kalong ba lapan pau ki jingmen ka bakraw yang ni do kata tung tang yu ihne ka por ba kani ka jing tre hang ni kalong ka ba kinong tre hang ni kum ki kontak traktor pesim ni ya kine ki khandai photli ki nadu kwartar ndo ka ni ka cekaban kin bu ban petia ya ki breu kala ya sasai bat ha ka jing tre ki jong ki ha ka jing pai ki jong ahi kalong ba lagu nom kani ka jing tre menta ka mut 20% ladap te nga ka jing pai jong ahi ka mut ba bagi nagi nong tre ki long bastet ndo kata te ka jing yo i jong ka mut tang bra di sumbar nga imat ba kilala pandep ki ka jing tre bro khoi te ngam don ni tang tai kat kum jing tip jong nang ni kolong ba ki ba yo jing to ya kani ka siang ni ka jing to i kolong es nong kanjang hi bro koi nata ka nong luai nata ka mo thung per ka jai do ka nong klong ka mos kun nang tabat kani ka than marsan ki penden moba ki ka penen supo ka berki terus ni bat trak maja ngi na benta jongi kilong kemi jong kane ka than ka area jong kane ka subsentar bat mentang ila yo ban penkiu sha ka PSC te ngi kum ka dong shini ka no ngi song komen ba kala urlong ka jing thrang jong ngi kum ka dong shini ba khamtam na benta jongi kilong kemi
kiba pang bat kiba lek kha khulum nama ladang ile chadu sha civil hospital nong ton ka jengai ka shimpor pat lada la don hangni pat ngi la long khamjan nama bro shikata ngi hakini kidong ngi dang duna pha ya ka ba ngi lek kha sha ki hospital te ndre ngi kermen skam ba nang ni chakmat ngi ngi skam ba ngin saya lek kha no sha po hospital bat na kermen ro ya ka sarkar bahkan penbiang na kamta ki jing don kam ki staff bat ki dawai nang ya ka ba ngi na kini ki dong bat ki thanyim don kam shu ban le sha ka civil hospital tengin yo no na kanika PHC ke jongi Kublai subun ba na kabanta ka jengwan jongpi dengan ada na ka sunong jai do kani ke jengwan jong ka PHC sa nong kencang kadai ke jeng kerku dai tang na kabanta ki sunong nong kencang kadai ke jeng kerku na kabanta ka dong ka than jongi pangilayo ya kani ka PHC pat ngilayo ban lum ya ki kisah kandiat kansat na kabanta ban nginlet sa sibel kalau Arab sibun yang ini namta ban nginlet no hajan teka pisang ngila yo ruban tengkai bat kumcu ro ya kapor tekane kadai ka mati jong i MLA ba barim jongi ba nadu ka jeng long MLA jong i ngila yo ban wantung ya umon rem ban menta kala long sisa ka lo urlong sisa ka nikah kan tengi ai kublai na ka banta MLA barim jongi iba amak milan persat nyemla banlen ya kata nomor dai ha ka jeng long MLA jong i ba ngila yo ban wan bu ya umanong rem ha po jong kan nikah sono